Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kakunhun kinong Trei casual ka Koit ka Khiah Ribhoi district balatip kum ka Ribhoi Progressive Health Worker Union menta ka sngi ka khatsan tarik unailor arhajar arfuwei kalami biang shakhmat dakabara eki Lama Iong bat ki plakat ka banlong kum ka dak bandawa ya ka hok ka jongki na ka sarkar bat kilo ongru bat ki dei ban yo ya ka te ka hok ne ka Meghalaya regular worker scheme kat kum ka ek khat khandai spa khandai punreu kumban shupin kan mau ya ka te ka jingye khi ka dei ka baki ladap ban sedang teng haka khandai tarik unailor arhajar arfuwei Atkan deiru ka bakinang yai peteng ban yai ut ya ka sarkar bakan sha skor ya ka te ka jing ut ka jongki bar habayo ban ya kren bat kitei kinong Trei casual ka tanat ka Koit ka Khiah kiloong babun naki wat laki la Trei palat ya ka khatsan snem lani arphos nem ru bakim sempat yo ya ka kam ka batikna ne ka permanent post bat kiloong ru katba ka sarkar kampat sngap ya ka te ka jingur ka jongki ki ba kindang ye peteng ya ka te ka jinge khi bat kilo ongru ba menta ka sngi ka jinge khi kan kham he kata kan long da ka ba straight bat Shong Shah Thngan ha Phyllaw jong ka civil hospital Nongpoh nadu ka por shipho ba jemen step hadu san ba je janmen ba da ka ba burom ngayang hangne nakaliang jong i casual worker jong ka health department Ribhoi district hibro ka way hak biningkong ngasngoy ka ban ai khublei ya i DMNHO jong ka civil Nongpoh DC kibla ai ngi kalat hak ka bangi yo kumne kum kinong Trei casual ban yalum hak ni ka Phyllaw jong ka civil hospital ngasngoro ka ban ai khublei na ka benta jong i samla Napoleon mau knyang i balong uwei na ki invites i blai rap i bla Christian ngi na ka por ha bangi syam ni kini kijing e habdeng jongi kum kinong Trei casual tengayang hak ni ka por kum ka wei na kilong kumi kabat Trei ka ni ka kam casual mentala arpos nem da ka mensim ka Khiah bat da kijing pat ka donut habang perkhat ikijing e ka bangi ngilamat lang ba jong kini ki arpot likis nem ha ka ba kat kum ka act ka ba 1996 ka sarkar kala pelat ban pen Trei kam no ya ka MRCW na ka benta jongi kinong Trei jong ka health department bat kiwe ki department kum na ka benta jong ki casual worker reka bas ngau si kalong ba menta kane kalayat arpusan snem rena kalyang jongi kum kinong Trei casual jong ka health department ngimpat yo setia ya kane ka regularization bat ru katulop ka jongi kamlong ka babet ka babiang dia kane ka por ka mensiam ka badiaw bat ki umat ki bajaw ngasoy ka banbu ya kane ka jingkarpat siya ka sarkar siya ki bor ki bahalor siya kinong mi khamat jong kane ka thong Ribhoi bakin ra ya kane ka jinge ka bangingi kendo bakin ya keren bakin ya tai bakin ya thir na ka benta bakin penlaj nyo ya ka bakin pen scam no yangi kum kinong Trei casual jong ka health department ki bla si post nem sejrong bangin yo no ya ka regularization hakani ka por sisya kum ki kemi ki pa ki ba Trei ya kani ka kam ngimat sibun ke jing e ban pendap ban penbiang ka yeng ka sem kham tam hakini ki arsnem ka ba ka don kani ka COVID-19 ringkat ba ka lockdown ka ba ngim don ka bay kali bangin ngin Shong kali ihapan ya ta ka kijat kung ba arkinta ai na ka benta bangin poy sa kijat ka Trei ban pendap ya ka duty ka jungi henreng is ngoban ai ngo bakidang don ki ba duailem na ka benta jungi ngila ban long kumne ko bangilong ban pendap il ka jong ka duty ka jungi hakani ka por ka mensem ka bas ngauret ngabu ya ka jingkarpat siya ka sarkar siya phi kinong yalam kinong mi khamat jong kane kari khasi ka be ke jungi kinong mi khmat na ka dong Ribhoi ba phin pet lam ya ka jing e jungi kum kinong Trei casual hapo jong ka health department namar lada ka long kumne ko makalong menta ngasngo ba lada ka COVID-19 kandang wan pat nginom la asu ka ban ai ka jing syakri ka bapura namar nginom la asu ban yai petang ka jing Trei jungi ringkat ba ka jing jau umat hapdeng jong ki jing e ki babun kum tada ka mensim ka bas ngauret ngada kerpat ya ka sarkar
ba ai ba kani ka kenti kan long ba mangi kinong Trei casual jong ka health department ngin yo no ban khet yo so jong ka ching job bangin la ban korsa ni ka yen ka sam ni ki khon ki ti ki chongi bat bangiru ngin nang yai bu ha ki ching duai ba kinong yalam jongi kinang yo ka ching start ba ka ching champang ban pet na ka benta jongi ki batuk ki barangli bangin yo ya ka hok ba ka ching shisha ka tien ka ong ba ka hok ka kentiu ya ka jai ban riu hadai ka pop ka pelet ran ya ka jai ban riu ai ba kani ka rihasi ka ba et ke chongi kanom hap ha ka ching le ran hadai kanang yai kentiu na ka por sha ka por ha ka ka por nga so ban ong ko kinong mi kapat ko kinong ya lam ba et chongi pumba pi et ya laki ka mi ki pa ki bla kentiu ya pi hadu ka kerdan kum kinong ya lam to et batos ngauru ya ka ching ka bangi kinong Trei casual ha ka dong ri boy ngi mat nang baki khon ki ti ki chongi kin yo ka hap ka ki dei ban yo nangi kum ki kmi ki pa Jong nakalang jong ngaru ngaseban ubur dengan dawa halor jong kene ke ba ikong ila ong mentah ila pendi ke baro ini Shah kane kamdai gastin ke menengkong bat kadai ru gastin ke baar yangi tingi yo i ba gastin ke menengkong kampoi sono katum kajing temu ke jong ikum di kisual herokar jong gari boy dan rem ngimbang se mentah ban jam sasin pat ban penkan mau ya ke sorkar ke jongi ngan ai luksa khendiat habaka kmi kanang ban khai khun kadon kam em ban ai bunyi lada ka kmi kam ai bunyi so thu ba ikhun iniap tengi ki kiswal hari boy kalong kum tatik haba pinang ban thung yangi pidon kam ban ai ka bam ka di yangi ban penbit penbiang yangi lemdang ta ngen sayap khamtam kumbangi yo mat haw ni usnem ba kadon kan ke jik pangkubit telada kambiang ke jing siu nangi kamut ba ha ke liang ka jing Trei kam jongiru katut nadong sedong tenre ke jing khmi lenti jong ka sarkar bat ki hel ki senior officer kamut ba ngingim dai ban pep Trei watang sisiru tenre nang nong in yo bai kali watang ka bai bam yal de ru ngim yo khamtam gi khun ngila don gi khun gi ti ngila ya Trei khatsan arphusnem ngala don arphusnem ba ka Trei kam tenre hadu menta ka sukar kampat jubab bat kamle RUM ya kene ke jing dawa jongi te kumta ngaru ngapen kan mau halor jong kane ba kumbangi yo iya ka skim ka ba khat khandai pun riu ha jing Shah ka sarkar kala dai ban Trei kam no khnang ba mangi ki keswal herukar ngisuk ban yai lenti ngin suk ngin san bat ngila ban Trei hok ya la ka jong ka kamram jongi lara ka sarkar ka itu bat ka Trei kam no ya kene ka jing dawa jongi kum keswal herukar urim hoy kumbalong ngapen kan mau alor jo kata ngi sedang ya kan ka kamda ka bang strike bat ngi diman ha kan ka si bat ngi sedang kumba spuje bat ngin kan kut kan ka jing Shong Thngan jungi hadu san buje kumta nagaliang ka sekar pi om tang tas ngi hendai hadu la sengin pitang biang ya kan nadu spuje bang ngin Shong kumne bat hadu san buje ngin Thngan kan ka long ka jing penkan mau ka jing diman ka jing protes jongi nakaliang jongi kum ka union sepi ka sarkar hamtam ya ki MLA ki officer bahe nomor kate ka kamram jongki ka kabuk ser jongki menta ka kenti ban yo i ban pe yangi ki rangli ki kunswet ki baduna na rong sedong tengi khmi lenti nakaliang jongi ba to pin kan maulem yangi hapo assembly jongki ban Trei kam ban pendon kam no ban ya keren ya kan ka jing dawa ban ka jing don kam jongi kum ki swal long tang kine ki jing penkan mau ki jonga bat ki protes ki jongi na kalyang ke kasual kublai sibun ye